Shubor nakaslem jong udongsan Hima. Ka-Office Rekam ka District Mission Coordinator SSA West Jaintia Hills. Rengkat ka jingat lang bat ka Alimco, nadu ka arpo kanday tarik unay wiyang hadu ka si tarik unok para arhajar arpo way. Kila Pynlong ya ka assessment camp, hakilay tali ki block jong ka district. Bagan top ya ka tatlasken, lasken bat amlarem. Hakilay sngi jong ka ne ka assessment camp. Haman laki block, kilong kmilong pa da ka jing sngaw kia ya laki jong ki kun kikti. Kilawan banya shimenta bat yalam yaki kenang baki breu ka Artificial Limbs Manufacturing Corporation of India ni Alimco kinla ban le ya ka badan kam na ka banta ka jing mentoy jong ki kena ki badan kam shisha ya ka jing arap bakerpang bat ki kena ki balawan sha kini ki assessment kam bapher ki don kum balai phosan ngot hathalasken san phu ar ngot halasken bat sau phu ar ngot ha amlarem habayakren bat ULK Singh District Coordinator IESSA West Jaintia Hills, ulaya thu bakathong jong kane ka assessment camp. Kalong banjit batwat ya ki khna badan jingduna, khnang bana kalyang ka Alimco Guwahati. Kanla ban ai jing arab yaki, daki tiar ban kampen suk yaki, hakayat kayeng, kabor yo sngow bat kabor yo i.